congratulations khôn ngas ngọc ban ba pila le ba ha ga exam jong publish bon me to nang ya trish tom khôn keep working hard na tip ba mem la ban le a ru em ha ga chi im ke jong me na jo e ba mem ju pule kot kum no hiken men pass ki exam jong me kum no phila ban ong kum ta ha ba ngaru ngayo prapho person ha ga exam ngaru ngale ba ha ga exam jong hot mi le ba tan ba ha ba compare but not in comparison with your sister. Balaken kan ka perthai ka bangi im la design ye ka hakata kar komba on khot yangi kibru ki ba job kibru ki ba le bha tang la dangi la man le bha ban ye ki we kata ka long ka jing hisha jong ka jing im ka jongi unless you have done something better than the other, you are not worth it. La ban khot ipi kibru ki ba job fitip me la set patok ya ka jemut ka jing berkhat jong pi da ka comparison haka jaka bangin ngau tho ya ka basic jong ka jing im ngila bo lupa da kini ki artli ki jemut haka jabing ki jong artli ki kita ki artli ki ba me ong ngam ngau tho me mu ban ong ayu ka ban ko ngi mut ba ka perthei ka long ka zero haka jing khi ngi im haka perthei khnang ba uwe unjob uwe ude ban rem kani ka long compulsory hakino kino ki benta haka jing im jongi ladangi leb ha kat no ro lada kata ka jing leb ha jongi kalong hamduna ban ye kiwe la ban khot ya kata ka jing leb ha jongi bakalong ka babha ngan ip da kanuksa lada ipara jonga iyo +1 haka max jongi ngapat ngadi ban yo -1 bat ladangi khinlang ya kata ki max ka ba ka para ngau yo bat kata ka bangayo ka answer ka deban long 0 hatu kani kam long ka basisha ma kani ka jangai ba na ka jingshisha haka jingshisha fitip me bangila ban job kat no sin ka bangi kwa klemda up kami bakwe kinrem fitip me badan shibon ba kilat kilenti ki opportunity hagi ngisngi ka bang imenta lada pipai shaka history jong ka porthairo haka por jong pi kiduna bha kilat kilenti haka por jong ime it pa itle kanang duna shushu henry habangi pai shaka jingim jongi menta kidon bon bha kilat kilenti kiba phimdon haki to kisngi ki jongpi nangta ka ek kata ka wepat ka ba phi ong mne kani ka long ka jingsha bangila ban yo shipun kilat ki opportunity haka jingim jongi kani ka mudro baka jingim jongi kadon la ka jong ka thong namar ngiyat yala ka jong ka lentiyat nis dangru yala ka jong ka jingal lenti hala ka jong ka por ka jongi chimot kumne bagani ka perthai ka bangi im don shu ki biru ki balong kum mapi ka jing kendu jong pi ka jing la jong pi ka jing jit jong pi ka jaka ka bala kha ye pi ka ying ka bala kha ye pi ka kompen san ye pi baro nangi nyilong ki bakerpang hala ka jong ka jing long ka jongi don kibaya seriem batni don shu haperthei kuba kum mapi ane kuba kum mapi kumba ngiap her iwe na iwe ka jing sedang jong kata ka jinyat dan pijungi ka per kum taru ka thong jong ka jing im jungi ka per iwe na iwe hot ka pen kan mau yang ngaya ka jing wa jong ka Taylor Swift ka ba ongkum ni you are the only one of you baby that's the fun of you hot kani ka long ka basisha Henry kalong ka ba epat yang ibangin le ya kata hoj me ngaro bonsin abang ayo i yakiwe baki job haga jim jongki habak ngayo i yakiwe baki yo ya kata ka ek baki thmu haga jim jongi lani kile bha haga jim jongki ngasngo kumba maki ki job bat mangapat ngarem habakum ta ngan le kum nupat omlele ya kata kani ka ju ka ja haga jim jong baro kibru haga ni ka perthai ngati nga perkhat kumne lada menta perlok jenga lenika perlok jenga kikam kamai bun kapisa paninga hatu kamut ba kin shu kamai sa borok jing im kum tu lada kidon ya kam ka jam bat manga ngampat don kam don jam hatu kamut ba nganam yo kam shu ka jing im jenga lada perlok jenga uyo samla uyo ya kata ka good relationship ha ka jing im jengo hatu kamut ba ngan susa no marwe borok jing im jenga ka jing jubab jong baro gini ke jinggeli kilong a big no hot nasngau ye de bakata ka jingong jongpi
Henry om hadu kata-kata teng-teng ngadang sngau ba ngampat yo ya kata ka jinjob ha ka jim ka jonga bat teng-teng ngasngau ku ba ngadang sakut ha ka jim ka jonga bat nganeksa haju bat haju ha eken ngalaban yo ya kata ka jingsuk ha ka jim ka jonga ka jingsngau jong ubru baro kamlong permanent ke bangi kenduk mentah ke bangi syam mentah la syai kan sanjano kala bandai ke jingsuk kala bandai ke jingsngau si kin sajap hagawe kaski Henry ke ba ngis kau mentah kalaban pensngau si yangi leni kalaban pelong yangi bangin shim ya kanu ka action haga jigem jangi fi ba lada ngiyo i ya uperlok leni ya ka perlok jongi baki yo kam yo jap pat mangapat ngamdan kam kumta pendon kam ya kata ka jingsngau jong pi haga takar ko ba pinterest tom nagam ta ban yo kam leni ban shna ya ka kam namar ngimpat sngau tho jillu bha ya kene keli yelade ya kene ke jingkeli balai ngas ngosi namar baki le bha pat manga ngam shemale bha ha ga jim junga balai ngas ngau gumta namar bo don kam pat manga pat ngam don kam bat namar kata kadau ka penlong yanga bangan ngosi lada ngam don kam don jam kam shemut ba ngam la shuban kamai ha ga jim junga kam shemut ba ngam la shuban yo kam ha ga jim junga kam de gumta ngatip ngala ban yo shipun kiwi pat ki kam ke kabatan kam kalong bangan long bayasha kat bakum kapor long ki bayasha te habakum ta balekin ngas ngosi habaki we ki yo kam hatu fi perkhat ba habang layo ya kata ke ke bang kwa ha ka jigim jenga ba kedeu ke bang layo ya kata ka jingjob ha ka jigim jenga hatu fi perkhat habang layo lut ya kata ki bang kwa ha ka jigim jenga ka kedeu bang ngalayo ya ka jingjob ha ka jigim jenga kam de kumta ngade shushu ban yai treshtam ban nang yai trebha ban nang yai lebha shushu te haba kumta ke eken kata ka bakhang yanga what stop me from doing so it's me de manga haba phikli yede kumni hato fis ngau tho ba ke kata ka jimut jong ka jingjob habi hato fis ngau tho ke ka jimut jong kata ka jingjob ha ka jim jipi kani ka jingkali kala ban yarap ipi ba pin ngau tho ya ka jimut basisha jong ka jingim ya ka jimut basisha jong ka jingjob hatu kamut ba ngin sangat ban compare yelde bat kiwe ngam ong kumta ba ngim de shu ban compare yelde bat kiwe Henry ngidi ban compare yelde bat kiwe dakawe ka jimut bangin yo men sim naka jim jongki bangin yo men sim naka jinglong jongki oj haka jaka bangin penlut ya kata kapor jongi ban compare yelde bat kiwe ngidei ban keren dalade yelde kata kalong ga best solution ka bangayo hatu fitip ka ka jing pendon kam ka bas nyub ha ka bangi pendon kam ya ka porcungi berkata kalong bangi compare yelade batki we kumbaga khtien ko ong baro bru bastat mano bala banlen la khlem da pli kalat kumno ulat bangkran baro na pranjungi ngidon ya kalat kelenti haga jingim jingi bangin job bangin suk bangin kemen ublei u ayangi ya ka jo ka jingnang ka jing start ya ka jo ke capacity ya keju capability Henry om ha keju ka benta ngidon la ka jong ko jok benta ngilong ke bakerpang hala ka jong ke jinglong hala ka jong ka benta ha ka jim ka jungi namar kata what compare yelade batki we da ka jumut ban penpo yelade Henry to compare yelade batki we da ka jingmu da ka jumut ba mangaro ngan tresh tom kombatresh tom maki mangaro ngalaban yo ya ka jinjob kumbayo maki ha ka jigim jungki kataken kalong ka jimut basisha jong ka jing compare yelade batki we ngin second do pia ka vibat ki video dan hadu ka kapor bye bye stay safe